Welcome to Lam Jingshai channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss an any updates. Phu kumno kam kjam la dep lut. Pat dep kein rangbah dang sah stu. Suin. Phu pat. Nga li. Nga ni kam ka bun bah phu. U kein ta ka jar mo. Jar kein bun kam ïa mynta ni. Jar khat mo. Jar kein. Krai tu. Lek blap sino sa. Ko lek. Blap, wan sino me? Wan sino det. Misia daya, la ïa heh la ïa san kumno daya. Leh don burom dei leh don akor. Ngi sngew. Dei leit shano shatai dei kynmaw ïa ka ong sniang kpa u ka kmei ma. Nong bun shu leh slumur te ma leit slumran ïa kpa. O kein, rangbah. Te da ka khon te. Ka kham ran kpa lut te. Un ong kumno. U khon uta, khon pawblak, khon pawlik. O kein. Nga phu kham ran. Ngi sngew. Da wan ïaram ïa ka briew ruh ha ïung. Peit ïoh peit da ka bulong kumno. Da ka bulong kumno. Peit ka mei na mei me. Ka lok khynnah diang mei u lek. Peit ma diang kumno kum ka sero ki pu. Wan rah da ka tret serbi. Lai su nang kum thot te rangbah. Bun ong da. Long makna synran kumno ruh symbu biang kane ong. Te kynthei te. Ka shong kane kawei te. Ka shong kane kano ka thot kynthei. Te phi ba briew no no makna ruh. Dam don kane te kynñiuh. Te kein buong don mano sola am nang siat plem plem. Phum re te. Phum re. Te phi nang bun siat bun kwan te bam te. Ju re kata ka. Ka briew nongsor ka dang ïa. Thep sola bhoi. Don ki briew bun nang bun siat. Mo. Phum. Ka dang ïa rap ka nongsor phum rangbah. Mo. Ka long kumta te. Dam nang siat pat te kan ïa bam shano kein. Te mi ïa ruh. Te mi ïa thot briew dien bot. Te peit bha. Te ka briew ka bu kham. Don akor don burom. Bad ka bu. Kat dur lei te. Thot bad ka bu swiak lei. Swiak. Kham, ngam ka persar ngam wan ïalam. Dur ngai kum ne. Chu biang. Da ka bulong kumno te, da ka bulong kumtew. Oh, da ka bulong kumtew ko rangbah. Tang bu. Mi hap ïa thot da ka bu kham heh spah ruh. Eh, heh spah long shano pu. Tang bu biang ka dur te. Ngane khen re. Tip se. Rangbah nga mynshuwa por bu ïoh i mei u lik. Mar sen ïa shong dap shi taïew ka la ïalam pynshong aeroplane te. Oh, kumta. Kumta ken. Kynmaw nga tu ïa pu ïa nga. Kan pu ïa lam pu ïa nga pan. Pu la clear semua nang shong tu dan pu. Tu nga pat pu ka dang ïa muit bro ngut la plaki na tu ka. Ong khang ïit ong aeroplane pu ka shit palat na duk Kolkata chu duk sha. Mroi. Oh kan. An ni kong. Yi tmem sha chu aeroplane yi tmem. Khlem chu thiap tmem spo. Bad i pan haduh poh Kolkata haduh Mroi khlem thep ka khlieh shapoh khyndiat ruh. Jan rit tu rit samo. Ha ka shit te me. Mla li ai me dot roi bar. Ïa muit bi ka khlieh naduh na. Na ai teu. Na Kolkata. Oh, Kolkata cha. Mroi. Mroi. Poi Mroi te me dang. Siap ka yi puk. Nong ka ong phut ka lyer te mo rangbah. Nga le tiang dang peit ka khmat pynleu pynleu ka pynkhap ho. Ka phut ïa ka lyer. Nga le ka la phut ïa ka lyer. Nga khap kumteu phu. Sngew la baria ta khmat. Ka lyer ka pynplet te khmat. Phos em mo. An ni kong phos ta ka chong ka pleng te me. Mynta la ïoh mat te. Sa sngewthuh. Pa, mynnin phi wan da ïew phi la pynthit tu ba ong nga. Ka ïem tu? Ka, tu kali phah nga pat de. Oh, ka trok. Nga sngew tu nong dei kali sha kem pulit mo. Sha kem pulit ken. Nga sngew sha kem pulit me. Tu na kumno ne? Oh, ani sha kem pulit. Don shu ur tu nong dei kali trok. To sa pynthep la. Chim taïew mo. Taïew mo. Ta khei khei me ïa leit ni. Khei. Terkam terjam khei. Ta. Ïa blok. Kai, kai. Khei me. Shong kai pra rangbah. Khun pho te khlem khong kmei khyndiat mo. Khong kmei rkhein ani tip shuh. Nga tu khon chu khong kmai ka le. Chui. Ni khaw tu le trim bu bertiang da blap. Ni tip chu nga ka mi blik sa ka nang le sa ka nang bha bru khon pat yong ngau ngau khir nga men thik. Tip khlieh kpa men ne. Tip khlieh kpa pu marba pu na. Te te. Kut pu. Karkom ai kyrtiang na i. Me yi la ai da blik. Por nang rit toi tu nang leh te marang ba. Tip da la heh yong rangkhat kumno yong sngu na kumno tip yong um na. Ah, dei yong yong. Eh, kat tu yong um ia pu. Tu por nang rit pu. Nang rit mo. Naduh nang rit tu la sdang srim yong. Te leh mo nga. Leh na. Phin leit tre na. Nga leit tre na shalom ka la sngu mo. Ka biang ta nga rong an. Son mut setiap shung yi. Son mut shung phu. Ma. To sa da lapor sa wan mo. Ta. Tang phu lap phu tharai. Lap mo. Sa wan nga setiap ta. Ta. Ya. Ta. Madiar, madiar mon mo je siu. Sa ka jynjar stom. Ne mi ko chu ye i khana dia kan. Ade bun ïalam bam chan sa dukan de mu bun cha ta hiu. Bam da jadok kan. Ta dok sir kan. Oh, da dok sning kan. Dok musu kan. Da ka dok ye pan. Ai dok sir ba long bam pa. Long. Blei nang ba i thung i blang. Pang ai se. Mun ïang blei phu mdeng. Long dum no pat u la. Mun ïang blei kumno mar ma. Ta la sngu le sngu. Ah, ni ta te. Phi hap un kyllu bha te mar ba ïa u. Kwah i kai kai tynrei te. Mlong re. Mo. Lap. Oh, bro. Ni. Kwah chong kali kan. Kwah chong airplane. Long ni. Kwah chong kali. Kwah chong kulai. Ni kwah chong airplane. Kwah chong rer. Kwah re. Te me kwah ai ka ai pat. Da ka lok. He? Ani mrad.